ka ai ka ne ka bawan ja ya ka Liverpool ka badai ka klub ka baklain bor ba ha ka ne ka ayam ya la kai menta usnam imat ka jingklain bor jongka kampo shano ro ngi plan singo ba ya pi baro ki paralok ke bujus ngo tanat bat ke buju kershan ya ka ne ka channel na ka por shikapor ka jingkerpat ya ki paralok ki bampat daban subscribe la de pisngo tanat ya ki video ha ka ne ka channel singo ba ban ai jingkershan da ka ba share like bat kham tam ban subscribe ka ai ka ne ka baja ya ka Liverpool tang ki sok klang kim panja cha tendung biang sajisen da unar saw ha ke jo ka jaga ka balamong ka Liverpool ka badai ka klub ka baklain bawar ba ha ka ne ka ayam ya kai menta usnam ka balong ru ka klub ka bala ban penma la ne ban pensir mensen ya ki wek pat ki klub ha ba ya kendo persya bat ka hanrai ha ba pai pat menta iman ka ne ka jingkrain jongka kan kun no tang hangta hanrai kamla ban yo trofi namar ha ka chingela kai jongka Champions League ka lenti ya jongka Liverpool kala kun no tang ha ka 16 ha kamat jongka Paris Saint-Germain la abat ong batang kisok kliang ha ka Champions League kim panja hanrai mentah ka Liverpool kala ha ban mat sa uso ajau ha ka EFL Cup namar ha bapai shika jingela kai final ha ka EFL Cup ha pedang ka Liverpool persya ya ka Newcastle ha ka ne ro ka jingela kai kumba ki babon ki klem kemi lanti ba ka Liverpool kan syaram ha kamat jongka PSG ha ka jingela kai jongka Champions League kum taro ha ka ne ka jingela kai ki babon hi ki rubi football hasat lak ka partai ki klem la ban ngai la ne ki klem kemi lanti ba ka Liverpool kan sa syaram ha kamat jongka Newcastle ha ka ne ka jingela kai final kadon kapor baya ubatlot on pen klan kat baya ubaklan on pen tlot bor kan hi ka jatik kumbaja ya ke Liverpool ha ka ne ka jingela kai jongka ha ka Champions League bat kum joro ha ka EFL Cup ha ba faish ka ne ka jingela kai final ha ka EFL Cup ha pedang ka Liverpool persya ya ka Newcastle ha ka ne ka jingela kai Martians dang ka jingela kai baro artli ki kanun kila treshi tomba khnang bakin yo ban pen ki ya ka jar hanrai ha pedang ka jingela ha shwa ban kun no ka jingela kai jongka ka last step kata ha ka medit ka basa pusan ka Newcastle ka leo ban pen ki ya ka jar lengba udibon bat ha ka jingela kai jongka ka la ka baar ka Liverpool ka la persyangi ban treshi tom kat bala khnang bakan yo ban pen pai ya ka ne ka cikol jong ka Newcastle hanrai ha pedang ka bakum kata ka mensen ka jing trang bat ka jing angnot ban yo pen pai ya ka ne ka cikol jong ka Newcastle pen ban ka Liverpool ka klet pat ban pen skam ya ki benta ki ba shaden jongka kum ta dai ha ka medit ka basan thoar kam lab ban sngoto ka Newcastle ka leo biang bat pen ki ya ka ja sajisen lingba u isak ka bala pen long sendon ya ka Newcastle makan tam ya ki Liverpool ka da hadu ka ne ka minit da art liki kol wat da pedang ki ne ki art liki kol ke Liverpool kam syam la no mensen hanrai kadang tresitom bat kadang yakon tengah persya ya ka Newcastle da ka jing prang bat ka jing angnot bakan pen lem ya ka ha ka ne ka jing ya la kai kum ta dai ha chwa ban kun no ka jing ya la kai kata ha ka medit ka bakan dai pe plus saw u chesia jong ka Liverpool u le ya ban tap chi kol na ka banta jong ka haden ka ne ka kol bat hamar ba ka Liverpool kala sedang ban kleinbor pen ban ka por kam sya shu ya ka bat kala kun no sendon ha ka ba ka Newcastle kala la ban pen lem ya ka ha ka ne ka jing ya la kai da ar la ka we kol leng ba ka ne ka jing chop persya ya ka Liverpool ka Newcastle kala ya ban ra sendon ya ka ne ka EFL Cup jong menta usnam arajar arpusan kumta ka Liverpool ka dangdon ya ka jingkerman bahkan yo banra setang ya ke English Premier League naka benta ka ne ka ayam ya kai menta usnam arajar arpusau bat arajar arpusan kublai shibon ya piki paralok ke bajus ngautenat ban pe ki video hakane ke channel ngin skedopat hakawe ke video kublai shibon